Are you planning a pregnancy? Then preconception, you should know the four important points. Start your folic acid tablets, get vaccinated against rubella, stop your alcohol and smoking habits completely, start a balanced diet at least 1 month before planning a pregnancy, and check your blood sugar level, thyroid status, and hemoglobin typing of both husband and wife. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u Bah Shakliar Warjri u la ong ba ka tnat ïalehkai ryngkat bad ka Meghalaya State Olympic Association ki la pynlong ïa ka LEAD program bad la jied ïa ki khyndai ngut ki nongïalehkai ka jylla ban leit shah hikai pyntbit ban ïoh ïashim bynta ïa ki lympung ïalehkai ka pyrthei. U la ong ba na pdeng ki 14,500 ngut ki nongïalehkai na baroh 12 tylli ki district ka Meghalaya la jied ïa 200 ngut, ha kaba la bishar bniah ïa ka sap ïalehkai jong ki. Bad na pdeng kine la jied ïa ki khyndai ngut ki nongïalehkai kiba kynsai ba kin ïoh ïa ka lad ban pyntbit shuh shuh ïa lade ha ka kam ïalehkai ha kine ki lai snem ki ban wan. Ki khyndai ngut ki nongïalehkai kiba la shah jied ki kynthup ïa hynriew ngut ha ka athletics, ar ngut ha ka weightlifting bad iwei ha ka karate. Bad kine kin ïoh jinghikai kyrpang na u nongïalehkai Olympic ba paw ba kynthup katto katne ki nongïalehkai kiba tbit bha ha ka weightlifting. U Bah Shakliar Warjri u la pynpaw ïa ka jingkhmih lynti ba kine ki nongïalehkai hadien ba ki la dep ïoh ïa ka jinghikai pyntbit lai snem kin lah ban ïalehkai bha bad ban poi ruh sha ka thong ban ïoh ban ïakhun haduh ka Olympics. Ngi la leit sha baroh 12 tylli ki districts bad ngi la ïoh ba ngin jied haduh 14,500 ki khynnah kaba ngi la ai ki, ka don ka test kaba ngi leh na bynta ki khynnah. Te na kita ki 14,500 ki la shah jied haduh 200 ngut. Te na kita ki don kiba drop out khyndiat. Te ka poi sha ka 172, right? Te na kito ki 172 ngut ngi la jied haduh khyndai ngut ki athletes. Kita ki long kiba long ïa ka ban leit pyntbit shuh shuh ïa lade. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la, na ka liang ka department, na ka liang ka government, ngi la shim ïa ka rai mynnin na ka jingïakren lang bad i Honorable Chief Minister jong ngi, ha kaba ngin ai ka training ïa ki lyngba ka MSOA ha ka jingïatreilang bad ki coaches kiba wan naduh na shapoh Australia ban pyntbit shuh shuh ïa ki ha ki lai snem, ka program ka long lai snem. Ha kaba na ka liang ka government ngin pynbiang lut haduh ka jaka sah, ka leit ka wan ka jong ki baroh, na ka liang ka jong ki tuition ki ei ki baroh ngin pynbiang lut na ka liang ka government. Te ba ngi kyrmen ba kine ki khyndai ngut kiba ngi la jied na ka jylla hi baroh kawei ba kin long kita ki international level. Ha kaba ngi kyrmen ba hadien kine ki program kiba ngi la pynbit pynbiang na ka bynta jong ki ba kin lah ba kin compete haduh ki international level. Bad ka jingangnud ka jong ngi ka long khamtam eh ïa kaba kin lah ban wanrah ïa ki medals na ka bynta ka jylla ka jong ngi, kin lah ban compete ha ki Olympics ïa. Te kaba ngi phai khmat kine ki snem kiba la leit, ka government ruh la leh bha, ngi la ai ka infrastructure kiba biang. Ym dei ba ong ba ngi la long haduh katta, ngi dang pyrshang. Ngi la leh bha kine ki snem kiba la leit bad mynta ruh ha kine ki snem kiba nang wan ngin nang ai shuh shuh ki infrastructure kiba biang ba biang. Te nalor kata kum ngi don kine ki program, kum la ong mynta ki LEAD program na ka bynta ki khynnah. Te ngi don ruh ïa kine ki cash award, ki sponsorship, kiba bun ki ban pynlong ïa ka jylla ka jong ngi ka National Hub for Sports. Na ka liang ka jong ngi ïa ka ban pynbit pynbiang na ka bynta ka National Games ngi dang don in process. Ym dei ba ngi la biang lut. Hynrei hoping ka target kaba ngi buh na ka liang ka government ka long ba by December 2024 ngin pynbiang lut ha baroh kiba dei khamtam ki infrastructure na ka bynta ba ngin host ïa ka National Games. That, kata ka long lada ngi ïoh ba ngin host ha u 25 kumba ngi angnud ngi. Hynrei hashwa ngi ki don ki jylla kiba la bit shuwa. Te ki hap ban pyndep shuwa kita, hadien kata ngin sa lah ba ngin host ngi.